Kari kasi jengi, kadai kari, kaba unang bu unang tau, ulakir khususya yangi hado kata-kata. Marbalai bakane ka jela jengi, kadan ni jaka ki puta ki ba itanat ba hado kata-kata, berwat ki beri ki ba nasya baru ki kering berwan poi syane syapwa katain jengi. Bat amba kane ka jela jengi, kadan tangi jaka ki puta ki ba itanat hendrai ka jaka jengi ru kadan ya ki merat klau ki ba per bat kumjuru ki sem ki doa ki semteu. Kari kasi jengi kadan ya ki merat klau kin thop ya u kla u hati ki jai sem ki ba per ki balala man lap hang ne hap ka jela jengi hendrai ka balong slausi na pat kalang ba kandang mi kisngi ki po kine ki jai merat kila sedang banjar ngai suki pasuki nang ne na po jela jengi. Bat wat adu mentaru kane ka jela kari kasi jengi kadan ya ki breu ki badan ya ka jingmot kum ki breu ki badang sadin namar balai bagi tang shui ya ki merat klau buat kila shem laki jeri laki waj laki sum balek tebe bat tambor bat penyap ladak yo bat kane ka de kita ka kaba ki merat klau ki ba unang bu unang tau ulakir ku kane ka jela kelas dang banjar ngai no namar ka jing le bi an jongi ki nong sang snong jong kane ka ri khasi jongi te hakane ka video ngapen iya phi ye katu ka ne teli ki jai maran ki ba hadu man taman ne ki dang ne sa bat kane ka jing ne jong kiru ka dei namar ka jing trei borba jong ki forest and wildlife protection joka jela Meghalaya jongi harengkat ru ki nong sang snong ki ba per ki bladan ni ka jingmot ka basai bat ki bayale ban penne pensa ya kini ki jat merat ya une ujai meran latip kerteng kumuta u clouded leopard ba udai artan umran ubak kongsan ya kane ka jela ka jongi namar balai baudai u state animal of Meghalaya udai une u clouded leopard bat ya une umradro am syam latib hakten khasi hendrai dan pnai chopi ki batib saya komen hapo changane ka video balai thoru bayagini ki jai maran lala ban labha haki cloud tab ki bar ben bha ki badan haki lain ribhai balang ru banakane ka wildlife sanctuary kablatip kerteng kum katakan nong klem wildlife sanctuary lala ban lap yaune u clouded leopard bat une umrat udai naka long yeng jong kimiao ne umrat ubamru tangda kado suda bat une umrat udanru ya ka jinghe kabala ban poi nadoka arpnyau inchi hado sabulai inchi mudanru yau tudang ubajrang bha ubala banjrang hado kumba arpusau hado laipunreu inchi bat sakwi pat de ki jai khla ki bala ban lap hangne hapo jela jengi ki kinthop ya une leopard ubade artat ujai khla uba head otam ubala lap hangne hapo jela jengi sakine ki wei pat ki ba latip kerteng kum kita ki leopard card jungle card golden card bat marble card kine gide ki jai khla lanik ta ki jai miao ki ba bon jaj ki blala ban lap nang ne napo jela Meghalaya jongi bat ha ka bai dei bagi jai khla ki ba bon teli ki blala hang ne hapo ka jela jongi mano na pedang chopi batep ba uno na pedang kine udai uta ukhla thap sem uba ki pai ba na sang snang jongi ki ju ya sha ya ang balada phia itho saya komen hapo chakane ka video udai ubakat no bat sakini kiwe pe ki jai maran ki belaju labha hapo ka jela jongi bat yakine bon sin kha ki breu hakitain riboy hakitain southwest Khasi Hills ki saya kendo bai yakini ki jai marat ki bla tip kartang kum kita ki hati kine ki marat ki ju embha haki jaka klau ki bar ben bha bat ki jaka ki basaj shushuru kine ki jai maran ki ju embed daka basyang wat bam nakawai ka lau ba syakawai ka lau ba bat ki bam ro tang daki jingthong bat daki so bat kini ki jai marat ro
kidan ya ka jing he ka balak ban poi hado kumba nyau phot shado khadwai phot bat ka jing khia pat nado kumba 8,000 kilo shado 1,000 kilo balai thoru bakini ki jai hati ki belalap hang ne hapa ka jela jongi bat kum juru hari India kidai nakane ka jai hati ka bala tip kerteng kum kita ki Indian elephant bat kini ki Indian elephant ki der tad ki jai naka long ying ka bahe kata ki Asian elephant. Ring video là ôm cho ôm cho lấy về hả Kini ki jaj merat latip kerteng kum kita ki seru bat ki lajan long ru kum ki blang Henry kim dei pat ki blang kini ki jaj merat ki dan bha haki jaka ki bak khams ai bat ki jaka ki barban klau bat ki bamru da ki jing thong bat ki la ban he hado kumba lai phu ar in shi bat ki la ru bandan ke jingkhia ka ba hado lai phau hado sausan kilo bat kane ka video kadi ka belayo ring da ki nong khwai do hapo trau hapo katika nong klem wildlife sanctuary kabadan hapo Ribhai district. Kini ki jaj merat pat latip kerteng kum kita ki barking dia baraktin khasi kidai kita ki skay kini ki jaj merat ru lalap bha hang ne hapo ri khasi jongi bat kham tam shakine ki line rilum shajrang east khasi hills west khasi hills ter bat kini ki jaj merat kidan hakatmir jangka jingdo chaj namar ka jing bambiang ki jakasa jangki ki cloud tap ki biang shu bat kelas tangnot bakal long so sa di kini ki merat bakin wat bam bat kini ki merat ru kidan ya ka jing he ka bajrang hado kumba arphot bat ki dan ru ya ka jing khia ka ba arphusan kilo bat kini ki merat ki dei ki merat ki babam da ki jing thong ya kini ki jaj merat latip kerteng kum kita ki kar bat kini ki jaj merat layat horu bakia sarngem dor kum kemasi Henry kim dei pat ki masi kini ki jaj merat lala bha hagi jaka balong ritham hagi benta jagane ka rikhasi jongi bat kini ki merat ki bamru tangda ki jing thong bat hakabai dei maka jing he jing khia jagini ki merat layat ho bakine ki merat kidan ya ka jing he kaba nado prapot hado shipau pot bat ki dan pat ya ka jingkhia kaba hado sauspa kilo tam ya kini ki jaj merat latip kerteng kum kita ki sau khlau lane kita ki Indian wild dog ba ya kini ki jaj merat lalap ru hang ne hapo ri khasi jongi balala ban lap haki jaka khlau ki balong reben ha ka ba kiwi ki merat ru ki adan lang kini ki jaj merat ki bam dakado bat kini ki merat ki dan ya ka jing he ka ba hado lai pusan inshi bat ki dan pai ka jing khia ka ba khat ar hado ar phau kilo newe jaj merat idei balalap nang ne na po ri khasi jongi hi bat ibala tip kerteng kum ita isamba dia kini ki jaj merat menta kidan hapdang jaka jingdo jaj hi namar ka jingduna ki khlau tap bat ka jing stang lot jaki khlau hang ne hapo kari khasi jongi kini ki jaj merat ki bam da ki jing thong bat ki danru ya ka jing he ka bala ban kot hado kumba nriu phau in shi bat ki dan pat ya ka jing khia ka ba hado shispa hado laispa kilo une ujaj merat udai uto umrat ubaki nongwar hakisnam ki baladap kila penyap hadin bola penjulor ya kper jongki bar une ujaj merat lalap ru satang kindiat hang ne hapo jela kari khasi jongi
namar ba kini ki jaj merat geladan hatmir chaka jing do jaj balai thu bat wat hari India borok kawai kini ki jaj merat kidan satang kumba san hajar duna ai bat kumta ka kerteng jogini ki merat latep kerteng kum kita ki Himalayan black bear lane aktin khasi udengim neu jaj merat udeu ba em hak jaka klau ki bar ben bah bat ki ba khams ai bat ubamru daki sok ki pai daki ngap ter ba anda kini ki bam ki ba ujubam kin kirdo kamot unsa kelabam ya kado kabamot unsa penyap ya gini ki merat ki ba ula ba unsa bam da kado kini ki jai meran hakabai dei bat ka jinghe pan ki dan ya ka jinghe ka ba nado san phau hado nrepusan inshi bat ka jingkhia pat ki dan nado kumba khandai phau kilo hado sispa phra phau kilo bat ya kini ki jai dengem lalap khambon daki hajar teli hapo kini ki jela kata Jamun Kashmir Ladakh Uttarakhand bat khindet khansai pat hapo Arunachal Pradesh